Ka kun nyotrap National Awakening Movement lingba ka Central Executive Committee jongka haka jinglam uba Thomas Basa Working President ka khanam haka arflai tarik uyayong kilalik banyak kendu yau Chief Secretary u Dr. Shakil P. Ahmed jongka Sarkar Meghalaya Hasilong man penpau yak jing e ka baitei mat ka jing yo akam hapo Secretariat Administrative Department Sias ila sima poin kat tu ni sini swangi ai kebelai sias ba tang hadian arlai sini la pak dengan office jongi kata ka por baka tarik mengini kenduk tentang sing lai kenduk baka ni kerja kenduk i kadai halor ka rukom tungkam tungjam hang te po SADN ka baki ong ka Secretariat Administrative Department nazarat but na kalian jongi kadai kam dei ka bang isu wan dia kenduk kum tu rena kalian ngajongi la dan sanrub nai bangila file ki RTI ki basibun ba haka mega department but lada kemau lomba kilat patai kobor ngila jukran jepang kani ba kalian ka department keladon kajin persyang banburi ya ke information ki bangi ki kwa kena kementak kajin hut kajin suwa ka kom tungkam pati apa SDN ba hadin pada ngila file no ka first appellate complaint sya first appellate authority bat ni lai kenduri i bat hadin ka kajing simsia ka jongi na kala ke SCDN kala ai gingi ki information ki ba ni lai pat to kani ka mat kadi sepang ka kom tungkang tunjang hapoka SCDN yakini ki daily wages employee larang sim kat ki RTI information ki bangila ka SCDN ka don average sispa lai pungut kita ki daily wages ki batrai ki ba ka SCDN ka siutulop man lau benai larang isim pada ya kalau kam thumkam ki pada ngai kalong ka ba kham thomula ka banung ko ya kini ki daily wages la syukhat kat bamon be kat bamon mon won don teng teng ki la khat ki bantri lai banai nang ta pada si banai la be no la khat beng sau nai ar banai la be no kalau ngumta te na kalian ka jongi ni la file ya kini ka RTI bangil apan ya kata ka kerteng jongki nau trade daily wages ki ba ka SADE accounts ka siu tulak man lau bunai la sipo bunai manta but habangi wa dikini giles ngi manu bunai ki di kerteng ki ba sispa lai khunda sispa sau po sispa punyo manu bunai ka change kedet ma tengi pe kini kerteng bro kini ki ber kerteng apo ka au bunai ai nuksano jong bunai April arja apusan hau bunai Mei kidan Jun kidan Julai kim danshu te August ki don biam tengi kalong ka bam ya irti kani garo kam tungkam ko jongki bat na kalian jongi ni labru ba ha u nai November ada urusan kadang kajing hier sendet kini trai dalam ipe ya katuka jing siu tulop jong ka accounts ya kini kalis sebagai siu tulop di hadin kata pada ngi iba au bulan Januari pada kalakiu biam mo kila poi biang saki sispa tam namar bulan November ka poi satang ki sapu ar sapu laimut kumta te ni songtu ba la akhir na kai ka daw kumbang ki ong ba le si karong kata ka financial constraint jong department dongin sim yang kata but hendai ni kala nang kiu pada kila nang bun biang kini ki bateri daily wages dan nak kanya jongi pada habang la study punya ba ya kini ka teng ilap ko ba so pelaba ba ki don ki kerteng ki ba la tho le si ha usulan number mo iwai hadu arpo ki don si phau ni ki ba atri nomor ba ki don hausiran number iwai hadu si phau ni mut ni so thu ba ki de ki ba islam ke bila gila senior hi kita ka rukom trikam ko joki maka karte ka joki kam dan hausiran number si spa arpo ni si spa life ho pi te habang i pada yakini ki si phau pada klem don shu ba khat hadin jong nomor ajar hot option nomor balik hadin ka jingwat bnia ka jungi ngilap bakini kini kita ju is phongot ki ba shong ban agitate akte badan malki haba ki sha wen kam kiron tak khnyat mut tinggal wat benia kini la persyang baban wat information te ni katu kat ne naki kidai kita ki bayaki but kadawi ke baka na kalian ke department ka klem khot shu iki kadai ba balai ki aki persyaya ka sarkar balai pili asyong hati maran malki tengok ngau ita idau ibi dong bambian dalam constitution jong India ka ai bor yang bro wei no song jong India baun yaki daga ba charjar ma
kam kono ko jing penmensa ko jing penthut mendai kini sulit syong temu dan mal ki ban pensio ta ka jing e ko jong ki ba ngil atai ka atas nem sobhasi mo khon no ingi mar kila kesana ka yin ka sem ko jong ki da ka ne ka kam ko bigla atai la bun bun snem te ka ogi kai ground si i de imdi ground i balong iba biak ndai ka de ka ground ba pin kaput yakin do ki beri ki ba ya kon persia ni kan persia sarkar ra ka nongom ni kamut wei nong prei nong sarkar nong sunong jong ka jela ka jongi hato kimdan hak shu ban ker persia ka sarkar le ban kedau ki jing duna jong sarkar nada ka nongom ta mot ka ni ka jing sin char ka jing sin char don bor kam de shu ka jing char pai ba te na ka liang ka jongi ya ka ni ga wi ka man ila pun sne chief secretary but kabar pada ni ni ka lembak ni RCI ke bangi yo lu kini ki daily wages ni kan mah heneng ipare don lai rukom kerjung thumkam gini daily wages ang de kawai ke rukom nak kalian jung nazir ukhat kat gi maman wat wan chu la shai ma pi khat no ki wei pada ta ka jing haka bor jung nazir ka bangi su thu mangi ma kan kawai pada rukom thumkam ki daily wages ki le no ki pelong daki exam ko bangi tiap mangi hau arjar khalai ka sarkar jelal maka SADN kalau penmi advertisement ban khot ye kini ki pion menteri on a daily wages karu kam ban apply kini kam kalau pihak thep ke terasi jalan pihak thoi ke written test pihak thoi attend ke personal interview have apply ke state resolution policy pihak beli ke police verification tangi pe kini ki step giban fill up ban recruit ya ki beri giban try on a regular basis kam ni so casual basis te tengah i ya ki pada la thum kum ki daily wages hele lami pe pada ka advertisement bami dengan sarkar kada advertisement kami ba ban thum kam ki kum ki daily wages on la thum kam pada ki thum ki pada kum ki contractual pada kalau percaya ka advertisement ni bat kador ki sewi ki le se ka duna ba te ngai ba kini ki rukam thum kam ka baya pherte i ba bi baru aku de kita daily wages i ba bi khalam kono ko exam khalam kono ka interview ta ka jing mon jong wei bure la ban khot la ban be but yo wei pada hap tho ka exam ko ngom kani kami hap ya ka jong ka kam mo te na kalian kani halong kani la da pentip sei CS ban kawai ka bangila pentip sai kedar ya i chief secretary ba ki don ki bure ki bangila yo kerteng ki badai ki NOK next of kin nani kita ki bahaying bahasam jong ki katu kan ni ngimpat jer teng mana ki baterai hang ni ki ba sa tungkam ku daily wages bat ki bam ju syaweng menur ki continue baik te kan ni ong ka dei kata ka bangi persiang man lap dengan jongi bakan nepotism ka jing tungkam da ka ba pri so kwa ban khot bangi ki bahaying bahasam lojong dan kalian ka jongi ka wei ka benta ka bangi la kerpa di sekretari yang ba pet na kalian ka jongi di bendan kita ki beri ki badan kata jisulan ka jisuh senai ya ki para bre wang balada ya kini ki beri la tre la sikus nyam tam haka jeka ba pin konfo ya ki RCW kat ka RCW regular casual workers scheme 1996 ki syabe penban pi hajka kan ai RCW ki syabe penban tengok kata kalian si kalau injustice kini bang ila ong bakal nakalian ka offer jung CS lu sung kerpat ba nim dan hok ban ke kini ya ka piang ja jong ru ngaka kumki parabure kumki star kam dei hok ta bang ya kini piang ja jong ru tengok ong balada ka sorga ka sim ne ya ka plan kini ka piang ja nei we ai no highway ka tar ba bakala oi la pidon extra plan ja ai no sei we ru ni persia kata refin kini nei we ai no sei we te kan ni ka ong ka kam long ka bai ha ban na kalian ka jong hing ong ban pen bai ya kini khantam be habang i ban kalian jong ka na kat mu RTI penglam kidon hak SCDN kidon prapuwi tiligi post pion ki balai sanction post chokidar arwod mali ar cleaner khanyo super san hak SCDE establishment ban kidon ki post ki balai LDA sispa life nyo typist sispa pukra stenographer grade 2 life UR grade 3 khanyo but driver khatway tinggal kini ki pus ki su thli yang ne boka department kan dikat kum ka RTI bilang tinggal bakat kan ni jing kerdok kam kul jam jing samla ang wa soba ban fill up na kini ki pus ki bakalai kram bakan long jing mentoi ya ki kon samla ka jongi ki ba kwa ban yo kam yo jam te na kalian ka jongi sotonat ba na kalian jongi chief secretary kalong positive ba yung ba insapit pinya ba kini baro but yung ba i hap up do yung secretary
jongka SAD ba inwan nama idun haka election duty menta inwan de si hadu mulai mi ki tayo ba nungkang ten lawan mo udah si daga yang jong secretary ru ki ya ka ba ngila ikundu ngila tho shi ro kani te kan dan ka jing sim khya na ka yang office jong CS ba na ka yang jong ngi do tanga ji kermani ba kini ki rukam thurmur haka CDN kindang kinja kindu no ba na ka yang jong ngi ka wai di ba ngila da rai ba ku mangila kerna nungkang ba ngin sedang bat pengkut ya kini ki jing thumkam ki ba long prusya ya ka sinsar kharara ne ki bam khoi ha ka SDN bar kini ki RTI filing jong ki dang ya mataru ngin hab antrat ki kita ki bule